Saphriang stet kane kawei ka video ha ki social media ha kylleng sawdong jong ka ri India. Ka jingsaphriang stet jong kane ka video ka wan hadien ba une u driver ñiah scooty u la pynbitar klep ïa une u driver ñiah bus. Bad kane ka video kaba la saphriang stet ruh, ki paidbah kiba la ïa comment halor kane ka video ki la bitar klep ïa kane ka jingleh ba heh, ka jingleh khlem akor jong une u driver ñiah scooty. Ha kaba don ki paidbah kiba la ïa ong ba jin da ñiah bus lane ñiah truck ma ki, ki khlem pynsep ei ïa une u driver scooty bad ki la tyrrah naphang ïa une u driver scooty. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia hapoh ka jylla Kerala kaba don shapoh South India. Kane ka jingleh jong une u driver scooty ka long kumne, ka wan hadien ba u driver ñiah bus u la ai horn namar ba u driver ñiah bus u la kyrkieh. Hynrei une u scooty, wat hadien ba u la ai horn tang shi daiñ, une u scooty u la pyni pynban da kane ka jingleh khlem akor jong u ba u la kah syndon ïa ka lynti ïaid jong kane ka bus. Hadien jong ka jingsaphriang stet jong kane ka video, ki pulit jong ka jylla Kerala ki la leh ïa kaba donkam, ha kaba ki la tbeh ïa katei ka scooty bad ki la lap ïa katei ka scooty. Ki pulit jong ka Kerala ki la kem noh ïa u driver jong katei ka scooty bad ki la pynhap ruh ha ki kyndon ha kaba ïadei bad ki kam kali. Bad ïa une u driver ñiah scooty mynta la shah daiñ kuna ruh katkum ka dor kumba la buh da ki pulit jong ka jylla Kerala.